Uba Jigur Marthong Kertong Jong Kaseng National People's Party na Motion Road constituency mandagasngi ulalit bantap kerteng hakmat jong returning officer ka Motion Road uba HK Thaba. Ulongru ukertong ubanengkong na West Khasi Hills banlit thep kerteng. Ya utay ukertong lasenran lang da kinong ilam bahakmat jong kaseng NPP Motion Road rangkat kispa angut kinong kersang. Habakren segilat patay kubor hadian baladep thep kerteng uba jigur ulaong ba kathong bahakmat jong u lada uyo ya ke jing job hakani ki election kalong ban kintiu ya ka puli puthi bat ban penbha ya ki surak bat kilenti thinking hakadong kathain. Habakali la usngos khemni manyo byang ye ke jing job hakani ke election nakaliang jong uba jigur ulaong ba ki pat ba hi kilasakhi ya ke bawlale hakini ki sansnem jong ke jinglong MLA jong u kumta ukermen schem bakin ai byang ye ke jing job ya u hakani ke kintiru barabor hi ki leader jungir kisah pu ya ka priority ya ka education aga bedai banwanra ya ki college proper yang tingi dan duna haki pule puti na tadau nakaling junga kathong goi bade lak no danga poisa kathong mut anwara pe ka people college jan he bat ka bar kadega surok ka sinking nidang sadin adu tata wat ngala persang hakaneka sansnem atar ngimpat yoi adu kata andre hakaneka bansawan nidang don hi kisrok ki balong important aduga tata khamtam be sakini ki chaka badai ha than langmar rengmau satu namar ki hablai ta ki jat adu sau kanta sam kanta kitu ki dei ki jingdon kam ki ba kli tu nam ta konsumsi jung ya kata ka jingklan bat muklan ngimla ban ong dre nakaleng junga kai ka bangala tre kai ka bangala penia uso kamut kasyong hastang hakipat ba banrai ka message namta kipat ba ngakwa ban ong hakane ka kenti ba nidon kamban perkhat ba namar ba kane ka dei ka sin ka ba arjonga bat nila tip hi ba hakane ka kentiru ka sarkar te ngiu iba kanwan be ka ju hi te kidei ban sungthu banjit yaw nong mikmat Hoi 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 aga TMC si Turki sentiu di kalayaban punai Hoi aga TMC si Turki sentiu di kalayaban tingkai Rilum jungi mentala dei kapor ka jingkela kisur ngin pensawa lawan kapor ka jingkela Rilum jungi mentala dei kapor ka jingkela kisur ngin pensawa lawan kapor ka jingkela